Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Eco Friendly Enterprise, ki plakot na ka bynta ki jingdonkam ha ka song bad ka rah ka rong. Ka District Youth Congress Committee West Khasi Hills District ha ka 7 tarik u Naitung 2020 ka la pynlong ïa ka jingïalang ban pyrshah jur ïa ka jingkiew dor jong ka umphniang ha ka jylla bad ha ka ri baroh kawei. Ïa katei ka jingïalang la pynlong hapoh Congress Bhavan ha kaba la wan ban ïashim bynta lang ruh da ki seng jong ki nongñiah kali kamai tourist na Nongstoiñ. Ki nongkren kiba la ai jingkren ha ka jingïalang ki kynthup ruh ïa ki MLA bad MDC kiba la ther tyngeh ïa ka sorkar NDA ba la ïalam da u Myntri Rangbah ka ri u Narendra Modi halor ka jingpynkiew dor ïa ka umphniang da kaba ong ba kane ka la kham stet ban ïa ka jingkiew dor ka ksiar. Shuh shuh ki la kynnoh ruh ba ka jingleh jong u Myntri Rangbah ka ri ka long kumba u tuh na ki paidbah bad kular ruh ban ai jingïarap ïa ki paidbah. Kiba la ai jingkren ha ka jingïalang ki kynthup ruh ïa u President ka District Congress Committee u Bah B Nonglang, u MLA ka Rambrai Jyrngam Bah Kimfa S Marbaniang, MDC ka Nongstoiñ Bah Gabriel Wahlang, MDC ka Rambrai Jyrngam Bah Banjop Pyngrope bad kiwei kiwei. Hadien ka jingïalang ki la ïamih sha surok ha ryngkat ki jingthoh bad ki jingpyrta ban pynrem ïa ka sorkar NDA halor ka jingkiew dor jong ka umphniang. Down, down. Hapdeng jong kane ka jingeh, ngi la ktah shisha ïa u paidbah u duk u suk jong ka jylla bad jong ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Katba ngi nang duna ka bylla ka sngi, hynrei ka jingshah ñion ka nang jur katba nang mih ka sngi. Ngi dei ban ïeng pyrshah bad ban appeal ha ka ri bad ha ka jylla kaba ïeit ka jong ngi bad ha ka sorkar ba la kumno kumno ka donkam hi ban pynhiar mardor ïa kane ka umphniang petrol bad ïa ka diesel. Kane ka sorkar kmie bad ka sorkar jylla ka jong ngi ruh kam don ka jingkitkhlieh ïa u suk u duk u jong ngi. Lada ka don ka jingkitkhlieh, haba la don u COVID ka la dei ban pynhiar dor ïa ka dor umphniang khnang ba ki nongbylla kin ïoh kam ïoh jam, kin ïoh thied ki marbam mardih ha ka dor kaba kham duna. Hynrei mynta pat lai saw shah ka kiew ka marbam. Wat ki nongbylla kiba trei ruwaiñ mynta ruh ki hap ban pynkiew ïa ka bai bylla namar balei ba u la rem na dong ha dong. Bad katno ngut eh kita kiba ki nongbylla kiba ïoh ïa kane ka kam. Namar bun ki kam la khang mynta. Mynta suki suki ki la sdang pyllait ki spah sngi, ki contract work. Hynrei kane ruh ka wanrah hi ka jingma namar ba don une u jingpang. Te kum ki samla jong ka dong ka thaiñ nga kyrpad ïa phi ba ngin ïaleh pyrshah, ngin ïeng tylli ban pyni hi ïa ka jylla jong ngi ba ngi pyrshah ïa ka jingkiew dor jong ka umphniang ha ka jylla ka jong ngi. Nga lah ban ong ha u snem 2015 ka dor jong ka umphniang ka dang long tang 64 tyngka. Hynrei mynta tang hapoh ine i khyndiat snem ka la kiew shaduh 84 tyngka. Ha kaba ngi sngew ba la kiew dor palat ka umphniang, ka jingstet jong ka jingkiew dor jong ka umphniang ka la kiew dor kham stet ban ïa ka jingkiew dor jong ka ksiar ruh. Lada ka kiew dor kumne, ki mar mata, ki marbam mardih baroh ki kiew dor lang. Bad kawei ruh ngi la ïohi ba kane ka sorkar NDA, ka jingïalam jong Narendra Modi, na ka por sha ka por ki la shu thok bad shu kor lamler ïa u paidbah. Nga tharai phi ïa kynmaw baroh ki khun samla bad ki rangbah hangne ha kaei kaba u ong Modi ha ka bnai April. U ong ba ïa ka thma Mahabharat ngi jop hapoh 18 sngi. Bad u ong ba da ka jingpynjari ïa ka lockdown ngin jop ïa ka thma pyrshah ïa u COVID-19 hapoh 21 sngi. Hynrei phewse ka long kaba sngewsih haduh katta katta, ha kaba mynta ka ri India ka la wan number 3 ha ka jingbun jong ki case jong une u coronavirus. Te dei na ka daw ba ka la bun kane ka cases hapoh India, u sorkar jong ka BJP kam banse ban pynkiew ïa u petrol. Nga lah ban ong namar ba ka economy hi jong ka ri baroh kawei ka la nang hiar. Bad ban tuh na u paidbah ka dei kane hi ka lad ka lynti jong ki khnang ban ïada ïa ka shuki jong ki hangtei hapoh Delhi. nga ïohi ha kine khyndiat sngi, balei tang ka party Congress bad ki Youth Congress kiba mih ha ka jylla baroh kawei. Shaei ki jah ki seng bhalang baroh ban ïa wan ban ïa noh synñiang lang ïa kane ka jingpyrshah jong ka jingkiew dor jong ka umphniang. Nga shim ïa kane ka lad ha kane ka sngi ban ai khublei ïa kawei na ki association hangne hapoh Nongstoiñ kaba la ïa noh synñiang lang bad nga kyrpad lang ïa baroh ki seng bhalang bapher bapher kiba ju ïaleh na bynta ka ri bad ka jaitbynriew na ka por sha ka por, ba kane ruh ka dei kawei ka mat kaba kongsan ha kaba ki dei ban ïa noh synñiang lang ban ïa protest ha ki bynta bapher bapher ha ka met bad mynsiem bad ha ki area, ha ki shnong ki thaw jong ki baroh kawei ka state Meghalaya hi. Te kane ka jingleh jong kane ka sorkar ka la ktah haduh katta katta, khamtam ïa kiba duk. Kiba duk shaei ka lawei ka jong ki. U khaw ha por COVID-19 ki ong u la nang kiew. Na ka dor kaba ngi shait thied barabor, ka dor kaba long tang 1300 u khaw lai, ka la poi haduh 1900 u khaw lai. Da kylli mynne, da peit ka dor jong petrol ka la kiew, ka dor jong diesel ka la kiew, ka bai kali ka la kiew. Ka bai bylla ym don shuh. Ka dor ka bai kali pat de ka la kiew haduh katta katta. Ki nongpang kiba pli kiban leit shaduh Shillong, ka bai kali ha jaka ba mynno mynno tang 2000 ban leit ban wan, ka la poi 3500. Ka la nang pynïap ïa u duk u suk u jong ngi.